Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. What happening ke jingsha kan Thor lai pojat lai poskit hagi nong shong shnong kari India ki basa hari Thor baka Sohra kade ke jaka bajur ki kam sniu hendai ki nong Sohra pat ki dang don kamen siam ban sngolam para brio hak bah ka shpotrik jiliu ki la pendong de jing thang mombati ban sngolam halor ke jing khlat no jeng uraja rgu vanshi ubala sha penyap haki runat de jing ai nong ke sunam rgu vanshi ke bade ke kurim jong u ke jingsha kan no khlam nong rem ki nong Sohra bade ke jila baro ka wei Kalapan mong shikat day kinong shong shnong kajila, kumjuru wada kathan shitay lamingi kari India. Kajingpan mong kamday tang kinong shong shnong kajila, henday wat kinong yalam kajila ru. Hakaba wat umintri Rangbah kajila uladawa, bakitu ki bakino asniyo kajila kiday ban map. Henday wat lakataru kinong shong shnong kajila, kamtam kinong Sohra ki kloy ban sngolam, ban le burom yu uraja dakbat hang mombati. Muntapat hadian bagi shisha kalapau kiladon shibun kinong kentho hakislam pathai khubor banpan map ya kejala Meghalaya bat ongru bagi brio kejala Meghalaya ki degi balului batru kidon ya kejaka keba itenan kani kapen I bagi brio kejala jungi ki degi badan kejinglong Rangbah hak Jingmut jeng perkhat kabale se ki wei ki basa hari Thor kila ban Shim Nuksa yakani hak kejaka bagin shukan tho klam nong rem